Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kawei kalong yeng na Gorakhpur Uttar Pradesh kala syayongan hadin bala thok hau Bri U bakam yaladi kumus sahep IAS baroh bola Iathoh ya ka khun jongki hakabawla shimru ya ki babon lak tyngka naki kabalong ru kum kata kam thok jong new Bri U. Yau new Bri U latip ru kum pritam kumar nishan na itawa ubala phet menta bat ka jing tokit kadang long kabaya chakmat kani kalong yeng kala wat shenrang ban penyatho ya ka khun jongki leng baka WhatsApp group hakabala yu iru ya ka kyrteng jong pritam hakabah ka profile la tho ba u mau udai u sahep IAS batre ha manikpur ban penhun ya ka yeng u pritam ulapha ikidur bati video ki ba usyong ha office ka badan ro bat ki he san perthai kumjo ki news interview hakaba kila ngej ya kani ka jingkam jong ul ong shwaru ya ka kenthei bom kwa e ka dauri mrei ba kwa ya ka kurim ka babaha ka bala pensho jing e ya ka bat ya kani ka long yeng long semro bat ru ka bala pen bej kloi kloi ya kani ka jinga tho jongki lai sni shwa ka jing ya te senjat upritam uladawa kumbakhat sanlak ban pen khre ya ka jinga tho bat ru la aishwa kumba shipholak naki hakasngi ban ya te senjat bat sakasan lakbat hakasngi be tho shu shu ul ongru bom kwa ikinu kinu kitiar nakadaw ba bon sin ka jing tre jong u ka panlong yu bon sha kenria nakawei ka jaka shakawei pat ka jinga tho jongki kala panlong haka khatwei tarik jong mach arja phunre haka marriage hall ha Gorakhpur haka baka yeng kala panlot kumba lai pholak tengka ai lami ru ka jing suba badan ka ek shalandet namar ba ka dei hakapor balalek ka kanthei shaka yeng jong u ka balalong ru shikamra bad anda kali ya u upritam uloong bakani ka yeng ka dei ka ba tang shipor na ka daw ba udang ap ya ka yeng sarkar hadin kani ka kanthei kala pentip ru shaki bahi yeng jong ka hakaba andal tokit kila shembo pritam umde saheb IAS bad ru ula thok yaki baroh Maria poi haka yeng ngashem bo pritam bat ka Bri U bakam bakadai ka para jong u kim dan shu bat kila phet na kani ka chaka